Ka kerwo kubor bala pelaj da uba san kupar nong trau ubadai u General Secretary kom Publicity Secretary jong keseng HNLC ha kaba ulong ki jingkeno jong uhimanta Bisma Sarma persya ia ke USTM bakawan ra ia ke jing slay ha Asam ia kaba ukot kum ke flot jihad namar ke jing long trai jong ki muslim kilong ki bamyahap hadu kata-kata bat ki penpau ia kajing mut jing perkat kabalik siliang kemat. Kum Menteri Rangba ke Asam, kum kini ki jing kren penyeper, ki long ki bom don kam, bat ki ya persang, ia ki jing long jong ke jing yadon bentalang, bat ke jing burom, ia barok ki jaj benriu. Karai jong u ban khang lat ia ki samla puli na USTM ban wat kam sorkar ha Asam, tang namar ke jing long jong ki ha ke skul ba, kalong kabalik siliang kemat, bat ke khang lat khang lenti na ke benta kito ki beriu ki betubit kalong ka bodon kam ye kinong trai paj ba ban penne ia ke jing yeteli bat ban ai ka lat ka ba ma rengkat ia baro kinong song snong klem de khen ia ke penrai ne jing ye jongki na lor kata kalong ka ba kong san ban penpau ba ke USTM kala sya bu kerdan ap den ki ars pa teli ki skul ba pau nam ha India ha ke jing penbena ke bakhandai jong ke NI RF arjar artu sau hadu ubnai agos arjar artu sau kadang long tang maka ke skul ba shimet ha ke pan syate lam mingi kabala ban pun urlong ya kani ke jing itu kani ka jing ya pher ke penpau ya ke jing bom yahap ha ke deng ke 60 jong ke skul ba bat ke jing long le bin kabala shim da Menteri Rangba ya ki samla pule jong ka